Tributes Council lai ling do circle po jing lam samla wan tapin kemen Marvin President ke samla Press Landroy thong ni Assistant General Secretary ring khat ke jing sanran lang samla lom lang kharsim ni President HYC West Kazil District lam bat ki dukhon ke HYC kilahiar hakashnong Marshan namlang managing ring khat ke jing ram do khaw ki marba mat ki blanket ring khat ki jing duai lem ya ka ying ka sem umali Federal Linkhoi Umali Federal Linkhoi sanpo snami e sumar ya langut ki konsuan wan ulano ka karta ka para jong Umali Federal Linkhoi ka thiansi Linkhoi kala khlano snam araja arpo bat eno ki langut ki konsuan uwe ushanrang ubadan ka jinstam thia panglaslam bat ki angut ki kentei ki bashitam henry re rap sumar bat shimti da ki jakari konsuan lar snami e kawe hashulong kawe hanong pendeng ban sumar bat pha skol ya kita ki angut ki kentei namar kiniru ki bon ki shitam Umali Federal Linkhoi ulethu banadu baklat ka kami uhab sumar ya kita ki konsuan bat kalong ka basosat shisha ya ka yeng ka sam namar kidan ki kamina kamisan Henry habaya duk ya jinjar ka ju takadaw uhab shim jinket kli hi ulethu bauham ban lilam lun nadu ki jingri masi ki blang ki jaka puta tang pan penbyang bai dawai ki ulong nadu snam e nadu balawan shimti ye ki angut ki kentei bari konsuan ula kham sting shisha Henry namar uta ushinrang ubla samlaru udap tang ka shitam bat habayalam wat dawai keleng Henry bon umyedei bat lahap ban lilam no ya baro ki jingdon jingem ha ka jing IT ya ki tiar ke HYC lailing do circle lingba usamla lom lang karsim ne President HYC West Kazil District ringkat ke jingkran shikantin Argentin ulong hadin bakila yosngo dala ki skor bat yoi dala ki jongki khmat kumta kum kaseng kawan banno tang ki barit e Henry ka ketbok lem hapadeng kita ki jinglanon kaseng ka karpat iki parado prasna parathan banyarap lem ya kani kalongye kabamad ya kani ka jinge kaseng ka ai kuble ya ka yeng ka sem bat ka kermen ba uble unyarap hapreng kani ka jinge ka baphimat Jing mata ngala persang alut ngala persang lana tu sor na tu ano ston kasor ston sor selongga sor war changa mata dawai an la kini konsuat lakut to kut dilat pat keme sor phen odir ba hatar kom tak kon sa tak kan mani ni men ini men tangan dewa kalong kaju tar kom temut ngasin lakut lat no an larat no larat son kupai ni kon medan dewa ke junglan dekat no selang te long pinan kunyi pi sumar pinan kunyi ho sumar wang long kupai long komen on de mai ni jong ni kon namar ono sanen mar po mar man lot ba ki anen ore mesim gi anta ba habu ichu de mar che chamla no de sele no ichu ap snap pe yo ki ga yo patai ma ap snap pe ga yo le wala ina no bu en no toy dat no lat te punan ngal lot ngan larat on se dat wan te chap se tip kat pu che kat ba che long kat balong pas lang juru lang nomor nadu katu nadu kasau nem hadu sa kata kapi men andat wa kata wa kaju tasane nan buat wa kaju tasane men armut men ana nang banang wa na ha sora wa kaju tasai la jong wa channel la kaju dan sana kupa yang kon ba wan rat man ta tu yo lang de la no yo lai nang wa ta ka pe nem de wa ta be ta chiu de
ngala ong ila chong ngala ka tai ngala jan tap san phun ro phun dai ka stang snan kadang tat lai sau lai pu sau pu ne kadang selang apa thai Nagalian jongi ka New Trap Youth Council HYC jaga West Coast Hill District harangkat jongi noyalam jongi naka HYC jong kalai lengdo sakil harangkat ki dekat berki no kitam ke jongi ni HYC jong ka Marsham namlang unit hari ni ka Janmit niwan hari ni ka ying jong iba ka bang ya kendu I hadin baya thu ki noyalam jongi ba nagalian jong ka ying ke jongi imat bun ke jing kamtam iba nagalian jong kumi kini isim ya ka jing ba kri ban sumar sukhar ya kini ki laingut ki khunsuat ki ba la ka kami jong ni sam ka doi ka para jong ba ila inno sadin ila lenya aswa khmat ka jong blai te nagalian jong wan jong adin bang ila yo jing tep ila wan jong a ni ka yeng ka bang ila pru nagalian jong kuni usumar sukhar ya kini khunsuat ban wei udon hok dang sistem udon hang ni ka wei pat ka yeng ten rein nalian ju ap ni yeng ba ki kidan ban wei khunsuat la simno na ka jakari khunsuat ko don ha no pendeng nata ka ba ka hajing punyat jang ka sinot nata wei pat udon ha shlong wei kan thei don ha shlong te kata ka de ka jing sam jing kan jing ka yeng ka sam bar ngi layo hi ya ka jing pensai na mali jong ni ka sam yong ba nagaliang jong ila mat sibun ki jing nuru badang sumar ki dang don lang hayeng sam baro ni konsuat ki jing don jing baro no ki masih pelang ki wat ki jakaru ni haban di lilam no tang nam taban ban sumar ban wat ki lat lenti nam ta kan ki jing ki khun suat jong ni ka sam te nagaliang jong ni sngo snai ho nagaliang jong ki baseng Iwan ban no senyang ta ni barit mali akhmat ka jong phi ding dak barit ndai lembaga ni ka keruak ni kerparu sik parodok prasnam ke jongi kadong kathain ke jongi po jong ka district jongi po West Coast Hill District ban phailam ya lagi khmat ban phai ban yarap lam margi sothu ba barok langut kini khun swet ki dan padang jing smart di dawai te khamtam ni we ri bathia ni ha haying te kanno kalong ke jing so comment lada nakliang jong phi kum parodok prasnam phi ban phai khmat lam nakliang jongi ka sang kam de mali bang iswan dom ban no ni senyang barit akhmat jong phi rai ni dawan ban kit bok yang ni da ngech kham lembaga jing duai ke jongi ni por ban jing kersian lem ke jongi ke jing duai ba blai unda yo sngo ye ta ke jing kerpat ke jongi la da blai mon te ka seng kalong kumban nakliang jongi ka seng ka thong ke jongi kalong hoi balai bor barit rai bangin nyat lem ye ki umat jong konspet bangin ya don bantalem ha kita ki bamat ki jing jenjar ko tangi shim ke ni galat ru ban kerpat lem ki we la da le se phila ban ong ba ko ban ni kendu direct ye mari bade ki kini jong ni ki khun ru naglen ji kloi ban yalam ye phi produk personal lo pidan ni ta ka kamen sim ni rap lem dai la da naglen jong phi wan lem ba ki jong ru naglen jong kloi ya ban pen poi lem sha kan ni ki ka sam ko lamat ke ni jing kata ka de ke jing kerpat ke jongi naglen jongi kum kasang bless you